Nikong yang isu yang play so sisian ha kani ka swi ka pementa. Ya ka jing ya play jumut bani de mana ka ting jong play. Yang dua yang play ber kui pi. Kam tame ka jing shot score, ka jing play jumut bat ka jing person leng mana ka ting ka em jong play. Ka belong ru ka bor, ka belong ka jing start bo play ai ni bangin tip show ek ek mayan ke bo play la pen pau lemba jong ni tin ke jong o play jing song ke kui pi baro ke ba shot score ya ke tin ke jong play ka benda play jong ke jing pusan ha ke si gom ta ka de na ke kitab Jenesis ko nong ba pra ke khot ke ningkong ta ta ba ke mat play ke de u play ke JINGSDANG ke THYMMAI u play jong ke JINGSDANG ke THYMMAI kitab Jenesis ko nong ba pra ke khot ke ningkong ba u play la ke mau yo noa ba ke ek ba ke jab em baro ba ke jingri baro kat bala dolem bat u ha ka ga ying blairu la pan mi ya le ban be haron ke kendo te kita ki ki la jem jai ha ko ko pon dan go ke briel ka badan be we khun i ba marwai jongka ba ke ini khun ha ko ta kene ka kme ha ka we sni hadin ba kala dat pan sum pan sai khun i jongka but kalau lagi orang lagi jong ke kamera ban tray ban pendap yang gikam di jong ka hapo jong ka yeng ba ka don bakat ba kami kan tray kalau jong kam ini khon kamera ya ini kami ini khon la mi shapla ba le ban le kai ba la ki jong ki perlok ki jong i sha ta ka jaka shapo plau ye balong ba kami ka ba tray ke kam hadin ka to kan por kala wan ban jimo ila jong khon nei ka i bi khon jong le kai shabat ba din ba i khon kala le cham jing khon ba ka ba kala poi shi khon kala i mai ni khon ke ba ka sakti ke jong i na ta ke ti ki chak ki jong ni khon kala jak le alot kala bit kendo kala tilot ba tum ta ka kmi ka on phai ba ya lam le jing khon sala ke jong ke yeng ba ha ba kala poi ala ke jong yeng ke kmi da ke jing bitar kalau pergi ikut, kalau mai ikut, mereka akan berkat support, apa ni kapor kumta, kumno lagi ikut jompi, iba pi ikut jompi, halah ke jompi ku kikmi kikpa, keba pi bidon, bayi ikut jompi hati iba bila dapat som, bila dapat side, bila pun pongi kijai kita ikut, bila pun pongi kijudi kita ikut, but tang kumta shen hadin kuma katon tuli ki minat bagi kenta, ini ikut ila lek kakti, bayi la jaklia bagi sakti kita jaklia, kijai kita, lek ka judi jodi kalau jaklia, kumno kan long ye pi kipa, ais kem biru kita. Piru pendom ye dei kun jongpi. Hendak ni ke kami kam shima sangen na junam ka jongka. Kalau yalam ni kun che ye hendak kam shima kun na tang bakal dom ni kun. Bakal ong ni kun shong to ba tu ka kte. Bakal ong ni kun tia ba tu ka kte aga jan pong ka jongpi. Kam shima le kam da kam la le kam da kai ba kami ka le kalau ke shin ni kun. Kapelau ki sakti ki jongi. Kapelau ki judi jing kun. Bat ka pen sat pen som yang ye sa chisin. Bak pen pong ye ki jan ka kun. Bak ki jan ka THYMMAI ha ka met ka ni kun. Habang ipai man puli ya ke kitab Genesis. Ke kitab Genesis latip ya ka kitab jong ke JINGSDANG jong ke baru. Baik kalau nong beningkong hi kala ya thu ya berpi. Kang bakala leng ba ki wepat ki jing ban suthu bakala jong ki wepat ki stam jong le perthai. Ki ba ong bo briel ni kan ke kendo kala long na ki jing ya tin kho jong wepat ki ma. Lani briel la tha lani briu long hi lani briu wan na kita kimran kam shima balong kita ka bible ke josha kitab Genesis ka aya ka record bah ka ba min kong boleh la thau ya ka bring bat ke kendo bah ka sngi ka ban riu u blay u la thau yo briu o ha ka dur ke jong blay hi naro ka por ke jong adam haru ka por ke jong noah she probably ka pateng ke la ya she probably ke pateng ke la ya bara bring ke she probably ke pateng Nyo isibun ki boleh boleh japo jom kato ka perthai ki jom Noah baga perthai ki jom Adam ba ki pateng meriu ki jom ki Genesis ka yato ya ki jim pelong jom ka perthai ya briu ya ki eke baro ki badan hapo jom ka Genesis kalunong ka ba kaya tu o blay ula bu o briu ba ba tha le ko me ha ka pere den ka pere jong blay ka pere ka itna ba ha ka pere den ula bu o briu ula thau ya ka briu ka balong ko ya sralem ka jong briu na ka shinkung ka jong u ba ula thau ha ka lenong ka ba ka ba kitab Genesis ka itu ka lenong ka ba lai ka we na ka lenong ka ba ngumla ban perkat ban mudur ba o briu ha den o blay na ban tha ula lendeno o blay ula pan den no blay
bao là lệ ya ka pop ka ijri khat ka jong blei chum la sha skor shu yo blei bao brio oleh khlano na ka jing de blei ka lenong ba lai ka kitab Genesis ka lenong ka sa namar ka daw jo ka pop ka brio la le ha ka per eden kon her pateng ha ka long ying ka long sem kon her pateng ha ka emlang ka salang kumta ha ka lenong ka sa ka kitab Genesis ka yathu bagadon ke jing snam haki arbut ki shipara haga ba ukai no lapun yakno yalo jong parau abel naka haga jo kana ba sawi ba lamek balong ukun uksiu jong adam ulapun yak real ke jing snam kelas dang manja haga lonong ba saw jong kitab Genesis ba kene gede so jong kapop ka ba ki apartment lani adam mat kem kilale haga ka ri kami khot ka kper eden kalanon ka san ka ai ka record jong ka jia pateng now adam ba kumta ka but ter chi long din ke jong ba ha ka lunong ka ban ri ka yathu ya ka record le ka ai ya ka record ya ka ba noah de we ne kita ki khon ki ksiu ki jong adam noah de we ne ki khon ki ksiu jong adam ba ha ka lunong ka ban ri ka yathu ba ka pop kala nang roi billion ba blei ula khot yo noah ban shna ya ka yingling nak na jong ka ying kesem ka jong ba kumju nam ta ki mrat ki mareng ki sim ki do ke o blay na bu ha po pre jong ka de ka me mareng ha ga lenong ka ri ka ya to ba ka prthe na pot lang ka ba blay la klam mo ba la thao yo brio blay la klam mo ba lo ngan pen jok khat ya ki ni ki ben riu hang ni ha sla ka no lenong ka ban yo kitab Genesis ke to Bahadin mau blei lo khot yo Noah ban shna ya yingling kat kum ki jing batai ki jong blei ngaju berkat ting ba kade ki jing shna ki jong Noah kade ki yingling ko penim yo Noah kade ki yingling ko pelat yo Noah hari ko abang habang pelit ju ben ki jong blei kade u blei u bala kang ya ki yingling ki jong Noah bo slap chum la yo ban rung hapo ka kam chum la rung chapo jong yingling mo blei la kang kadep ya ki yingling ki jong hakarta ban rius pa sem jong Noah ka yeng ka sem ka jong but shijur na ki mrat ban ki sem ong ka ting ki jong blei kilele rung shapo jong ka yingling kilele rung hapo jong ka yingling ki jong Noah but blei la pha yo slap bojur o sao po mi bat sao po sni o slap o sao po mi bat o sao po sni but baro kita ki dan shabar jong ka yingling ka ting ki jong blei ko kilele yak jelop hapo jong kalino ka banyo ka khot ka arboy te ka do baro ka ki ha ka kendo kala yamno ki sim ba ki jingri ba ki mrakla ba ki ki kinja papa baro ki papa halo ki kendo ba ubrio baro de kini le yamno namar ba kim shimla don hapo jong yingling ka jong Noah namar am shimla khangmo yiki hapo jong yingling ka jong baro ki bam shimla shashkori ka tin jong blei ki brio baro bam shimla shashkori ka tin jong blei klei yak jlo hapo jong kata ka go blei lo pha da ka jingsdang ko kra habni puli ki te ki lenong ko shkhat jong ne ka kitab Genesis ai ni shibon ki bang ila ban sotho ban perkhat ban play jun here ka we ka bang ina ki katon li lenong jong ne ka kitab Genesis ko long ba ka ba wanra habang puli ka kade ka jingdom ban ka jingdo jingkmen kalanong ka ba sa ki tho ya ka jingom snam kalanong ka ba la ki tho ya ka jing hap no ka jong brio ka pop kalanong ka ban rio ki tho ka pop kalanang roi kalanong ka ban nyo kon ra ya ka jing sleom ya ka pade ka jingdom ban ka jingdo jingkmen habang apa ya ni kalanong ka ba shakmat ki jong ni kalanong ka ba pra ting habang pai shim ni ka jing ru haba pe you ni snam ara jar ap ho ubala leno but pai jim snem aja arhue bangi ni don mata ting haba pai but pai ni small do jing kremen ni small baga dap ka jing tap dom ha ka jim ka jongi ni small dan lat dan nanti namar ka ne ka jing jar jong ka de ka pateng mun rio ka ne ka swing ka mata kini ki jie bangi kindu ni small ba am dan jing kremen chu henry bangi wan bang sha ka tin ki jong blei kalanong ka ba pra ka kitab Genesis kay tho yang abri pi bo blei usdang baru thao THYMMAI blei usdang baru thao THYMMAI hadin jong ka snem ka ban rius pa ka jong Noah blei la khot you Noah ban rung chpo jong ka yingin but she snem kanti ula dan hapo jong ka yingin ka blei la khang dip
yang tay ka pong sai yang ka jingkang ula khang kerdap yang ka jingkang jong ying jong noa kumta ha ka shisnam kanti ha ka sam kan real spa iwisnam jong noa ka Bible ke thu kon ba ki kilas dang ban rangano na ka kendo ki kilas dang ban rangano na ka kendo kala ma yo laba la san uba sao pong mi sao pong si uba sao pong mi sao pong si henre try la khang khop yo noa bar ka yeng ka jong but shijor ne ki sim bat kita ki mran hapo jong ka yeng leng shisnem kanti try la khang khop yaki kile shong hapo jong ka yeng leng shisnem kanti haga je lenti jong ka jim ka jong ki balese la ngi bo haga ni ka kentin ka bangi kran ni ki simta o blai ula set slong yaki kumba shisnem kanti hapo jong kata ka ying lim namar ka jing shlei ka ba krau namar laba lab san lesi haga jim ka jong pi don bon ki laba pidan bon lesi ka jing shlei haga jim ka jong pi ka long ka jing pang kalau belum ke jingye, kalau belum ke jingdop, kalau belum se ke jingkerdo, kalau belum se ke jingdo jingkemen, kalau belum se covid kan kendai, kalau belum ulapa jong ke jing ke jompi, ulah boy pi apreng ke jingye, apreng jong ke jingwet nasi, but bon sin apreng jong ke lapa kai ke bangi ni le belum, ni perkat, ni smoke mau BLEI, ulah klet ulah lendet ulah jangan orang ni, bagi long bau David ada sam ke shibong rod benikau, BLEI be jangan orang BLEI me jangan no nga try bun sin ni wai ni o cho BLEI nga BLEI me klat no ya nga BLEI me la lendet no nga BLEI me la ino ya nga kada ko marba kini ki lapa chung ke jingim ko maling shot ha ke jim ke jongi ni smoke mo BLEI no jangan no ane ke ma ku ke jong BLEI pi ba sha score tin ke jong BLEI pi ke pe limba ke jong ke channel ban sap ke tin jong BLEI kan ma ba BLEI o ba pla yo no ana ke ye na ba pla yo no ba ke ye ke jong na ke jing shleum ka ba khao na ka ta jing yap them ka ba khao ha ka ta jing shleum o BLEI ba pla im yo no ba ke ye ke jong u de ju BLEI minta ba shuru ki bam chon ang ka kitab shigong hebrew ka lanom ka ba khalai ke khat ka ba pra jisu long ju minta ba shuru ki bam chon bon sien ni sko kuma u BLEI jangan no na ba pin en BLEI chpala jangan nama kita nak khot ye bi ku be ki jong BLEI wan ban shong ha ka ying leng jong ka jinge ki jong noa wan ban shong ba don ha ka ying leng jong ka jinge ki jong noa pin yo ya ka jing like ki jong try you will see the deliverance of God ha ba bi wan ban shong ha ba ka ying leng jong ka jinge ki jong noa u BLEI dong sin chan ha ka khet ka jong ha do men tam ne u BLEI dong shong ha ka khet ka jong ha do men tam ne but BLEI dong sin chan ha do men tam ne nomor kata tu wanam kuslai wanam shitin wanam kawai ke be go ja sao dong pai show BLEI don ha ka yin jong ke jinge ke jong noa pin yo ya ke jing plai ke jong try ke jing kot jong ke jing eryong ba ke jing kot jong ke eryong ba ka de ke jing sedang jong ke jingim ka ba thamai hadin jong slap ka sni ka shak jing shai ni ye ki jak sni hadin jong slap ba lop san ka sni ka shak jing shai hadin jong ke jing dom jong ka sin breng hadin jong ka miet ka wan ka step ka ba shai ka nai ka up yang ba pi hadin jong ka miet ka jing shai ka up yang ba pi hadin jong ka jing pan ka jing khia ka up yang ba pi kan mau you gonna go away ba ka jing yang kala ban ne bro shimi hane ka jing men ka wan step ka jing jong BLEI ka jing yang kala ban ne bro shimi hane ka jing men ka wan step BLEI bangan ma pi ni shekri BLEI was thao thamai but was dang thamai BLEI was thao thamai but was dang thamai ni na pulin chimut chishu na kani ka lenong ka pra ka khat ka ni kong lo mau BLEI ukan mau yo noa ka ba sut na tam ha kani ka lenong ka pra ju ka kitab Jenesis ka khat ka ni kong tar ka ba sut na tam me ka jing puli ka ka lo BLEI ukan mau BLEI ukan mau yo noa bu don ka yin BLEI ukan mau ki kon ki sir jong noa bi dan ha ka yin BLEI ukan mau ki sim ki do ya ki mrat ki breng ki dan ha ka yin BLEI ukan mau ya ki BLEI ukan mau ya ki but we kan mau ya ki la ki jong ki priu ki jong ki dan ha po jong ka yin ha bo BLEI ukan mau kam ban ong bo BLEI lo klet no kamun ban ong bo BLEI let's say ka shwan na kawan bian ka jing kan mau so shi sien la de la pun kan mau bian yo BLEI let's say da ka no ka jing pun kan mau BLEI um non kam ya alam ban pun kan
mau ban kesil tia yu ban ken mau yo Noah ha ga ying blame dan kam ya ka baji ban tin ban ken mau ba ka ni ka ban ka sni mau blame ken mau biang yo Noah ha ga ying le hanai ka ba bo ye tho yang ka tung ka sam ko jong David ka chis pa arway ka hot ka sao kong kum ni uta ba sumar ya Israel ju yotia lene ju samtia blay bangi shati ju samtia lene ju yotia namar kata blay la ban klat baru blay ju klat dan lene ruhem ukmau yang ngah ba pi upet yang ngah ba pi ki khmati ki jongo baru upet ki khmati ki jongo yo Petrus what about Petrus la leno yang Jesus laisien namar ki khmati ki jong Petrus Petrus uklai ka bamut Petrus uklai ka man ublay ukmau ya lagi jong Ibrahim jongo ublay ukmau yo Abraham uri penim yo Lot Abraham ka jing Thang ya ka Sodom dan Gomorrah da ka ding pada kundok namar ka pok lagi kita le hendak boleh kenal ya Abraham namar kenal ya Abraham pelai em ya Lot da ka jing thang ha ka ding ha ya ka Sodom dan Gomorrah ublay kenal ya ka jutang ka boleh yate baru Abraham baru Ishak baru Jacob namar ka ublay pelai ni ko Israel namar kita merau ha ka Egypt ke kitab Exodus kalenong kabaar kalenong kabeningkong kalenong kabaar kalenong kabalai ke tho ini ya ke jinglong mau jong ki kun Israel hari je ublay ukun mau ya ki ya slow ya ki jiam jong ki ukun mau ya ke jutang ka bolo yate baru Abraham baru Ishak baru Jacob buangan le ban pelai no ya ke jong Ibrahim ki jong ublay uyo I baru tip ya ke mangi ya nang ma uyo I baru tip ya ke jia ling ma jong ke jim ke jong jong pi minta mane utip ke ki jinge ka pi pla ya ba utip ke ki lomma ba ha ya ban tingko utip ke ki om sao ki ba ya ban jam cha shiliang utip ya kita baro ublay yo I baru utip baru yo I ya ka lasai ke jonga ba ka jopi kumbu yo I ya ka menin ni mun sin ngila ban I ya ka menta tang ya ka menta ni I bang itip ya ka menin batang ya ka menin ni ngila ban tip ya ka lasai ngila ban yo I pa ya ka lasai ni ai no yo no blay Ubat how to my, ulah yang ilpa, ya kalau syai tu kamu yang iya kamu nen, uya iya kalau syai kedar kepada syai ke jawab jopi, syai kedar how play, kamu yang iya kamu nen, kamu yang iya kamu dah, ki kemat ke jawab play nama kita, ki long halor jawab Noah ke yingling, ki kemat ke jawab play, ki long halor ki kun jawab Noah ke yingling, ki kemat ke jawab play ki long halor ki sim ki do, ki merat ki mereka benar ke yingling, baru play kun mau yang Noah, play kun mau ya ki merat benar ke yingling, play kun mau ki nama kita blay ubat kenal lagi jom kibriu ubat yang yingling haga keti jom blay baru pay way nak kata yingling enam hama dalai leruem upat diki kemati ke jom pay way haga yingling enam hama dalai leruem kibriu kemudian syabaj juga yingling kila yangam jelop kila yap jelop henry baro kemudian haga yingling kila raim dak keti kemudian bon ke jom blay ublay upat klat ya lagi jom jing tau ke jom ublay upat klat yang apa dia ublay upat klat ya ke jinge ke mangi ma ublay upat klat ya ke jing jar ke mangi Hashem ublay upat klat ya ke jinge jom ke percaya sini ke mata ublay upat klat ya ke art lagi snap we haven't ya ni ba ko ke apot lani kum ke jing jar ke shekhay ya ke jim ke jom ublay unwan man pelim ya he nomor ulong ya ke kentin baula pelong itana dia ke baro hagi ayam ke jombo Ecclesiastes kalau malai kalau berkhawe ulah pelong itana dia ke baro hagi ayam ke jombo shima klat yang apa depi henrei kapor ke jingwan I ke jombo blay kare kapor ke bajanai kapor ke jingwan jmo ke jombo blay kare kapor ke bajanai kapor ke jing pendap ke jombo blay kare kapor ke bajanai unwa wa ban sno kerke kibahi ngasem jom Noah kira ban sno kerke Noah le selawan mino nak kata ying hari mu I ki lom kira ki la pa kata ki lom lawan mino nak kata ying ling hanai Noah we ap ya kapor ke jong blay namar kapor ke jong blay kare kapor ke bapura kapor ke jong blay kare kapor ke biang blay ju slem tang kendiat ru baru blay ju kloy than tang kendiat ru uwan kapor uwan I leni ke jingwan I jong blay kare kapor ke biang nak kata lagi jong Ibrahim ke jong yang ta shu habangi pai kare ke jing jong blay ngai I bau blay thau thmai ya ke kendo hakalo mang ke prang khot ke ba art ta shwan ni bau blay thau thmai ka pertai ke laput nak jing snil ka pertai ke laput nak jing le jubor ka pertai ke laput nak jing le boman ki bom riu blay kita nangka lapun jondo ya ka
dah kejing kejing semua itu jongka kejing pun jongka baru lah penjana dah kejing seleum ni ublay uan mentau temai biang ublay lah kangok yau slap uba sau pumi sau posi yang kektin kejong ublay ulah kangok ulah pak dah kalir bat kini kalir kalau be halo jongka selai kendo bat kau bagi kelanang kenran bat kelanang dunano bahadin ko mashis na liye ka babu ke tho yama bari pi kolong ba ka kendo kalar khyam hadin shisnam kanti ka kendo kalar khyam ulaba jong jinghe bang ya kendo han jinghem ulaba jong jingja ulaba jong jingpang ulaba jong jingele ulaba jong covid kakendai ulaba jong jingpang let's say kalau ke jingpang cancer ulaba jong jingpang HIV ulaba jong jingpang kesho ulaba jong jinghe ulaba jong jinghe hakalong ying long sam ulaba jong jinghe hak jinghe mashibet ulaba jong jinghe hak em lang salam kilaban ne tang shipor kilaban ne let's say tang shipor kilaban ne let's say shismi kilaban ne let's say shitayo kilaban ne let's say shibnai covid kakendai ulaba ne let's say shisnam bararsnam hendak mau kena go hey bakawa thammai ka ap ya yabi ka thammai ka ap ya yabi ka thammai ka ap ya yabi ublay bathau ya bring ka kendo ha ka menning kong bagi ai baro kilom ke internet bagi ai baro kilom ke ba udah jo ublay bathau thammai biang ya ka pating benri ko jong no ha ulawan man thau thammai but one man thau thammai biang ya ka jing shem ko jong ha ko jong pi compare ke jing shem ko jong ublay one man thau thammai biang ya ki sa shin ublay upen kop badaga burom ya kita ke bangne hau open kop daga burom ya kita ke bangne kalunong ba prang har ba khatsan da da khat kendai ke thu ba ublay ula pen kop yang noa ba ka ying ke sem ke ju da ka burom ke ba khra Noa dah kejingat uyai baru play apa yang kapateng menri ke bapop, kapateng menri ke bakendriang, kapateng menri ke bersyukur, kapateng menri ke bailai marketi, kapateng menri ke dapat apa? Play, lo laya aswa jong Noa, baru Noa laya baru play dah kejingat ha kene kejian nanti ke jong, apa yang kapateng menri ke bapop baca bakendriang, dah kejingat laya lah. Ya kejing selium ke bakra kan saja selai kendo. Walau dong cuma ya ilpai yang selap dan ya lap dah kejingin. Bahkan dong kejing selium ke bakra. Ya weri ke beri baru bagian wan cakap yingling ke jong Noa. Bola kau yang yingling dah kejingin. Walau dong cuma ya ya kedur jong selap. Walau dong cuma ya ya kejing selium. Bola kau dah kejingin yang yingling bawa bagi kita baru kita syashkor di kecil kejingin lah kau jong kedai rung hapok jong kita kejingling. Ulah nanti sesuatu dah kejingat ulah am yang kesur kejung belai wat hadirin bawa ya ibalan kem ke kendo dah kata kejingat ulah am yang kesur kejung belai cimla pen kerki jadi man leno ban hero dengan am yang kesur kejung belai nomor utip bawa belai unai kesur yo bawa semino nanda kejing dia dah kejingat ulah am yang kesur kejung belai dah kejingat ulah am yang kesur kejung belai pada kejingat uyeng haslah kendo ban aiwo yang kejing dem ke jong blay na kata kejing slay ke bakau sai shin hadi bau blay lo pa da ka sur ke jo badong yu noa ban mino na ka yeng ne noa ban mino na ka yeng ne hadi ba kendo balar kyang ula mino na ka yeng ne blay lo pli yang kejing kang jo yeng ne ula mino na ka yeng ne pada ni lo mino na ka yeng ne ka ba kmat ek bau blay kalong ula pai jo blay ula let jo blay ban ai bolo yeng nak mat jong ban ai ya ke jing ai mo thang nak mat jong blay bat ka bawo ke ru ak khat ka arpo nak lenong ba pra ko u blay ula iu ya ke jing yu bi ula iu ya ke jing yu bi na kita ke jing knya ke bau Noa ula knya hak ta kasi iu ya ke jing yu bi u blay pun ko burom ya ke banget ke jong Noa da ke jing ai u ya ba blay da ke jing ai u ya lap ya ke tin ya ke kubur jong ke jing pen slayum bari ke kubur jong ke jing pen ni kita ke bawan che ke ying ling da ke jing ai u yen hakmat jong blay ban ai mo yo blay bada ke jing ai wap ya ke so ke jong blay wan che ke ying ling ke jong Noa namar ke dom ke jing pen ha ke ying ling jong ke jing ai ke jong Noa blay un wan blay lu ya pi ya ni bari baru ke bawan che ke ying ling jong ke jing ai ke jong Noa namar kata nomor bawa kejingat di jong Noa, nomor bawa Noa ulah yang sekian magari kejingat, ublay ulah pedang hon,
ya ke jingknya ayo bau noa ulon ra akhmat jong BLEI baru BLEI lo ke khu yo noa bat baro ki badan hapo jong ta yeng ni bolong kele jeng pertai bat pun roy yang pertai bat ka pertai kana dap de ke pen riu hadu mentam ne kum ni ko mangilong hadu mentam ne ka da ulon ma BLEI ulo pa la ni BLEI lo ai ke ka hukum yo noa bun lek ban pun roy ya ka ni ka kendo BLEI te jutang baru noa hukum ju da ka jing pen pau has ai breng ya ka renti ulo ya te jutang baru noa da ka jing pen pau renti baru ba ka ni ka dak jong ka jutang ha breng jonga baru benriu baro bangan pen slay shu ya ka pertai da kom nganu pen slay shu ya ka pertai da kom nganu pen jot shu ya ka pertai nganu tim shu ka jing tim kalado ka jing pen jot kalado ka jing slay om masuk nyo la pen kotna BLEI lo ya te jutang baru noa man ta man ka poro pio i ka renti hadin jong lapa wa kha man ka por pio i ka renti hadin jong lapa wa kha kuma ni ko we ka de jing kular ki jong BLEI bola kular bola ya te jutang baru noa na du men shwa ba un pen slay shu ya ka pertai da le wen BLEI sajisian BLEI sajisian benebyang ya ka mariang ku makalong shwa jong ka jing jot ya ka men ba BLEI ula penjot ya ka par pertai ba ka kendo baro ha shwa jong ka per kendo kolong ka ba itna ka kendo kolong ka ba ki baro ka BLEI lo bo BLEI lo thau ki lo ba hene naman ka pop ka jong brio la penjot ya ka kendo baro ba BLEI lo penjot ya ka BLEI kular baun penebyang lo penebyang ya ka mariang sajisin kum bakalong nadu shwa jong jing penjot ya ka pertai da ka jing slegum baru ai ka kubor ka sotna te ka ngi baro matang yo hadu kini si ki ba matang ya ka kubor ka BLEI lo ya te balang jong brio ju noa wang kuni kan balang sa ka pertai ka ayam bat ka ba on ka kriat bat ka ba shit ka liur bat ka talang ba ka sni bat ka mi kin om pep shu kata ka kecil no BLEI ba kata ka jing sha hadu matang yo i ka sni yo i ka mi ni i ka talang yo i ka liur ni i ya ka jing shit yo i ka jing kriat ka ayam ot ba ka ayam bet ni yo kada ko nama bo BLEI ulah pula ka sni bat ka mi kim pep shu nama bo BLEI ulah kular ya ka jing kular ke jo bat perkono ya ka jing slop ha ka por na ka jing ke jong BLEI ka pertai ka bri hok ban yo mat ya ka jing bishar kalau yo diang ya ka jing ai ke jong BLEI ka pertai ka bri ban mat ada ban sha ban ha apo jo ka jing tim ke jong BLEI kalau yo diang ya ka jing slay ke jong BLEI nama bo BLEI udah BLEI bat hau thamai la ban pe ya ka jing jot no jo ka pertai la ban pe ya ka jing jot no jo ki bri nama ka uthau thamai di ke baro ko ban yo i bagi ini baru kan pot na plat ko makalalong lagi por shwa joki jipin slay bagi jipin jotno yo patay ko man yung ibig di banlong bagi di banlong kumulat hal ki ha gadol ko itanat BLEI udah BLEI wat hal thamai makta ko ki minsing ko koro ki jong BLEI minsing ko koro ki ba ki jong BLEI abi smo ko ba ki jing ko jong pi kala do jing men kala do lat pi so ko mam dan lat dan ti shu kama ngi go we uthau lenti haba om idan lenti wajing kermen haba om idan jing kermen wajing sok haba ke jing sok kala duno kemar pi wan shu un thau thamai ya ka jing ko jong jong pi un thau thamai ya ka jing shem ko jong pi un thau lenti thamai haba om idan lenti shu wanum klat ya ka we bo du jo BLEI min ta la shai but shari ki bom chkut ki bom ji sukut to ke jing sok jong BLEI ka nor kala ma pi bo da ku ya ka jing jo pi naru ta shari ki bom chkut to BLEI ki jing sok